Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kahanyo Trap Youth Council right Nongtung Circle menta kasengi kala ther tenge ya ka jingkren jong UMLA ka Mauhati constituency uba dasakhet bha lamare bat kumjo ro ki nongkrshan jong u ki bala shu yada rapjot klem da tip bat ngotho halor ka jinge ka ba ki paj ba ha ki than khapot ki yakendo kumban chupen pau ba uba dasakhet bha lamare uba dei UMLA jong ka Mauhati constituency baru ba dei ru menteri sarkar jong ke MDA ula kren ki kentin ki ba khata bat ki ba pendo mensem ki pajba ha ki than khaput kumba ula penpau baki daw baro ki jingnya ka jiapot ki ba mi ha ki than khaput amdei ban keno atangnya ka sarkar henry ka dairu ka daw jong ki pajba ka HYC pai Nongtung Circle ka bodon sa kitay ki than jong ki disputed area musim kane kalat ka kabu ban komen alor ki jingmi ki jingkren jong u MLA jong ka Mauhati constituency uba dasket halamare alor ka jing keno jong u ya ipajba nong chong snong jong katei ka than kaput abai I ya ka jing kren jong kilat thai kubor ka uang ba kamdei 100% ka jing bakla jong ka sarkar Assam lane ka sarkar Meghalaya ya ki jing kenat ki bami ha kitei than kaput ulong ba kijing kanat hakite ki than kaput jong border area disputed area kadai nakadaw jong kipai nong song jong gitu hi ki than te misukwa banbu kijing keli ya UMLA bahato nakaliang jong ukum unong ikmat ula kren da kijing tip nia an em ya kine ki kentin kiba ula penmi hakilat pathai kubor namar katum kajing yoi ba kajing lap jangi kiba bun hi wat kipai nong song snang kiba keleng ga bri uhnya terap kisaki ba ki I ba kijing mi hi kijing klumar hapo ki than kapot kadai hi na kijing le donbor jong ki sarkar Assam bat ki pulit jongka te nakaliang jong kumban chupun pau khendiat ba kipai ba jong ka than kapot bunsin ki kendu ki mat kijing ki baharukom kisha pendu kisha kini ki Jakaputa kisha pendu ya ki jingthung jingtep dengki bat wat ya ki skim ki bawan na ka sarkar Meghalaya ru bunsin kirang ba snong ki kendu jinge haba pentrei ya skim ba pher ki bawan na ko ka sarkar Meghalaya aba wat ya ki skim deng ka sarkar Meghalaya kinang puntut te kumno une UMLA unur bonong ba kadai ki jing bakla ka jing le hi jong kitai ki pajba ni nakaliang kaseng aba yoi ya kena jingkren ju ni siau diau namar ka jingkren ju ka pendu mensim ya kipai ba nong chong snong haka jaka bakin singan rei kidang du mensim susu bat kinang don susu ka jing siir bakum unang mikmat ubadai u banpej ya ka sup ka sain jongki ukren penban bakum kita yitin ya haba phai kendiat ya ka jingkren jong uba Jonas Shadap ubadai unang persyan jong UMLA nyesiau leran bani I ba kirang ba kibolong kumapi ki kren beach imat him sentu pareng ya gijing kren jeng u te na kaliang jungi kerpat ya pi kum kirang ba jong kate kathan bapin da perkhat bha da pej bha ya gijing kiba ki pai nong song snong ki bodon hakite ki than ki ya kendu ki kermen scam ba mapi kirang ba pinam kren kulmar pinam le kulmar tang nakadaw ba pidei unang kursian jungu hendai pidei banuat banti pnia ya gijing sisa la gijing keren jungu kadai sisa ka babakla ne ka padai te nakaliang jungi kaseng ni airu gijing kursian hakaju kopor ya kesenjuk jong kiseng rangba snong ki badan apo ka border area ya gijing dawa jong ki ba UMLA ude ban panma murder bat nakaliang jungi ru ni dawa ba UMLA ude ban panma mardor ya kita gijing keren kiba kta mat yong ya kipai nong song snong jong ka than kaput